aingo ya U Blei ba sim le no yangi hadu kani kapor ngi dap le jingsngo ka bakrau U Blei ba ula penyo lat ingi sa sisin pat bangin mane ban Jingshakri pat pendan burami ka kerteng ka khot jong u lyngba kini ki kor ki bor ka juk menta ni pediang sob hai phi ki Parabageit baro bat kerpang ye ki khot ka Jingiaseng Kynthei lembat ye ki wei pat ki Parabageit ki bala banya simbenta lang bat ni hakani ka Jingshakri hapoh ka jingpyniaid jong ka Jingiaseng Kynthei ni ai ku Blei ye phi baro ha ka kerteng ka thiang tam ka badan bor tam ka jong U Trai ba Nongkren jongi u Jingshakri menta ka Sngi lai phuwei tarik umi arhajar arpho kalong ka Sngi U Trai ka bakerpang ka bangi rakhi ka kum ka Pentecost Sunday kumba ki reungai Kristan chitlop ka pertheiru ki rakhe ya kani ka jok ka Sngi ban kenmau ya kari Bible ka baningkong ka jingwan her umensiam ba khoi ya ki sendran u Jisu arhajar snem tam menchua ka jingtrang ka jing aing not ka jongi ru ka long ba U Blei Un the sa sisin pat ya umensiam ba khoi jong u hangi lada ka long ka mon ka jong u tungin long ki bayai ne scam ha ki jing duai da ka ba abcharai ha kata da ki jing aingo kumba ka ktien ka jong U Blei ka kentu yangi tungin pen kentang ni ka por ha ki jing duai kokpa jungi ubah beneng ni wan atrai ba ban dem red akis lajat ki ba khoi ki ba kentang ki jongmi ni aingo emi atrai namar me la dan rengkat bat ngi mem sim la no engi lengba ki sngi ki por ki belet no kham tam lengba ki ni ki por ki ba ki bangi dei ban nya lengba ni la ban long kum bangi long dei tang ka jing dan rengkat ba ka jing sumar ka ba bnya ka jongmi ni aingo emi atrai namar me le isnei ban penyo engi ka ni galan kum ka Jingiaseng Kynthei bangin yo ku trai ban tei ka duan ban Jingshakri ami hagan ka Sngi Pentecost Sunday ka Balang ka Sngi ka bakerpang ka Sngi ka bangiken mau ku trai ki jingwan yer men sim ba khoi jongmi haki sendran ki jongmi trai ba ye kum ki bangit amingi ang non ni sliang ken trai bangin yo ken sa sisin pat yo men sim ba khoi jongmi ala ka long ka mon ka jongmi trai ba men yo ken trai ba ye ban pen ki im thmai yangi wei pe wei ku trai bangin yo mat ka ni ka jingshem men sim ka ba thmai trai ni wan ban bo ti ka ni ka por ka Jingshakri ki jongi haki ti ki jongmi hapoh ka jingalam ka jong men sim ba khoi jongmi isnei atrai ka ba me men pen khoi bat pen kentang yangi wei pe wei ku trai bangin yo mat ku trai ki jingkyrkhu ki jongmi lengba ka ni ki Jingshakri bat don rengkat bat ki benta baro ki bangin pendap lengba jong ka ni ka por ka Jingshakri Sngo yangi atrai pediangi ka bangu ka jongi na bangi dem ban duai ban khot kerpat ikini kerteng Jisu Balang nong pen embat nong suspa jongi menta bat hadu hala kertaru amen mentapat ngin petengi ke Jingshakri ke jongi ka bangin yarwai ke jingruai ka basispa khatsan bat hadin jong ani ke jingruai ngin sayo ke jingpulen ka ktien ke jong Blei bat ke jingduai ni Nongkren si bon Nongkren suwa ba un lech sabneng Jisu ulakular ba un pha hangi lumen sim ha ka Balang ban yai trei ya ki senran kalabyang ka jing ai umen sim Ban yai
haswa banduai ngan pulina ka kitab ki kam ki apostol kelenong ka ar ka khot iwai hadosa bat kumju khat nyo khat pra ti onda la poi ke sngi Pentecost ki baro ki lai don lang hakawai ke jaka ti kindet la wan ke jing sawana beneng kum ka leer ba be kerthep bat kala pendap ya ke yeng baro ko wai hakaba ki la yashong bala pa haki ki thale ki bapat penat kum ka ding te kala syong halor wai naki bat la pendap ya ki baro do mensim bkhoi bat ki la sedang ban keren haki wai pat ki thale kat kemba mensim ula ai bor ya ki ban keren kanjaru haki sngi ki bakhat do ang ublai bangan the no na mensim jonga halor ka do baro te ki khon senrang jongphi bat ki khon Kynthei jongphi ken ya thulpa bat ki samla jongphi ken yo I ya ki jing I thu pau bat ki temen jongphi ru ken posniu ki jing posniu bat halor ki Jingshakri jonga ru senrang bat Kynthei hakita ki sngi ngan the no na mensim jonga bat ken ya thulpa ila yasngau ya ka chen ka jong blai in pendam ha kijing dwai kok pa jungi ba beneng kumne sai chi sin pan ni wan ya ka ban ai ngo ya me ko try na mar ka ni kalat ka ba medang ai hangi ya ka bang dan sipor ha ka ni ka yeng ka bakentang ka jang me ya ka ban ya ro ban pendan buram ya ka kerteng ka bakra wat ka bedan bor ka jang me ha ka bakum ka ni ka sngi Pentecost Sunday ko try jisu isnei kan rapa bhan markata ya ka bandan lem darengkat lambat ngi ya ka ni ka Jingshakri hi baro ka wai ngida kerpat ya me ko kan rat ba men beten men yalam bat menang pen klan menang pen syait boru ya la ka jang ka Balang ka jang me ka bla ai yang ngi ya ka ni kalat na ka benta ka Jingiaseng Kynthei ban ya seng lang kum ni ha ka ni ka yeng ka bakentang kum juru trai jisu bi ngi dan tang khndiat rei ki babun ko pa bi ki Parabageit ki ba ki jongi ki badan hala ki jong ki jeng ki sem ki badan ha ki jaka ki ba pher bat ki wai pat ko trai ki bala ban yo ya ka ni lyngba ka ni ka YouTube channel jang ka Balang ya ka ni ka Jingshakri ki don ki ban ya sim bentalang ko trai jisu lambat ngi kum ka Jingiaseng Kynthei ai bo mun sim khoj u chame un yai lai lo hap deng jongi I wei kum ki khon ka Balang ka jang me ko trai bangin ruai ngin ya ro ngin shat kemen bangin sngo kemen ko trai namar ka jing one here ka jang mun sim khoj ka revival ka bening kong ko pa bi man ar haja snem tam men shwa ablai bi kini ka revival ka ba mila ai hangi ru men ba ki snem ki wal like no o snem ar hajar riu ka pun kan mau ko trai la ki jang ka Balang ka jang me ko pa kat no ko kan ran bi ka hem ka sngo kemen ka dap ka shlai ko trai namar men sim ba khoj u jang me udan lem ba la ka jang ka Balang ka jang me long lam rengga trai jisu lambat ke Jingiaseng Kynthei hi baro ka wai kyrkhu kan rabi ya ki kam ya ka bagadai ya ka ban penya syafrang kyrkhu ya la ka jang ka Balang ka jang me I pastor kita man besan bat kinang yesimbeta baro na ka wai ka Sngi U Trai ka wai pat lyngba ki Jingshakri ka ba pher kerpang ru ko trai jisu na ka bentang mission field bat kumju na ka benta ka Bible study ka bangi chiyo na ka tayo na ka wai ka tayo cha ka wai pat kyrkhu kan rat be ya la ka jam ka Balang bat ya rap ngi ko pa be ngi em ha ki sngi ki ba ki ba chitang namar ke de ki sngi ka bangim yo ya ka lat ya ka ban Jingshakri lai lu ya ka yeng ka kentang ka jang me ka dan ka jing pakham ha ki shnam ki thau bat kumju ru trai jisu be kum ta kum ki banget ki jang me ngi ap khmi ya ka ching yalam ka bor mun sim ko jang me bangin mat ko trai jisu ya ka revival hala ka jang ki yeng ki sem ha ki mensim bar ka jing em ka bisimet kanang baka Balang kan mat saja sepat ko trai
ya ke revival ke jing benki umen sim bakho jambe bakanang ila ablay ban Jingshakri me ban pla ya me ko try nakapor syakapor kanang tingshan ablay vi hakala ki jang ki jaka haki yeng ki sem ki jing duai bat ki jing khot karpan ki diai rehem nakasngi syakasngi kan rad bi ngadwai ru na kabenta ba maniada yang ni ni kunyang jingpang lyngba kini ki banai ki balait no bat empat simla duk ko trai udang dan nomor kata trai ngidwai bakasnam ke jambi ko pa pendapat kan san nah kabenta kini ke ri ke bait ke jangi la dalam kaman ke jambi ko pa bi ya kita baru ki balamat bakin yo pat ya ki cingkot ke cingkia kyrkhu kan rabe ya lagi jang Jingshakri ke jami ke badan ke benta ke bakrau ya ke bansam ya ke kubur Pentecost Sunday hakane ke sngi bat hakane ke janmin bat kan rabe ke cingpen kre ke jang ikong Mawrie ke long kum ke jang ke long tang jang ke breu Nrei tu pun kentang mami ko trai, bat keren mami ko papi nang bakanong kabor na kabenta, jangi kabiyok sngau ki besngap, yaka bat kanlong kaboru kabantau tamai, kaban penem tamai, yaki mensim ki bakodor, ki mensim ki batlat ki baswai, bat banang penklain ru trai, yaki tu ki banang klain. Long lam praringga trai lebat kini ke Jingshakri ke jangi ngi IT hame ko pa be ke long ki ba pliang hun hakmat jangme long lam praringga na de ka basdang hadu ka bawai no jangka hakka kedeng ujis kres bu trai ngadwai ngapan ngakerpat na pun ta kini ki ai baro mentah hadu la kadaru amen mentah pat ila poi syakawai ke benta kaba ngin yo sngo ya ka kubur nak ketien ke jong Blei na iwe na ki khot jong Jingiaseng Kynthei jongi Balang nong yalam ru Jingiaseng Kynthei Balang ikong IT mai Mawrie ni ai ku Blei ikong IT mai Mawrie na mari lak kloi ban sim ya ni ka benta bat tu Blei Un long rengkat bat phi nang ba ka ni kapur nga ai ku Blei ya ki Parabageit baro ki bala ban sngap ya kan dia ke Jingiaselok lyngba ke YouTube channel jong ke Balang ha ke kerteng ke don tam jong U Trai ba Nongkren jongi U Jingshakri ha ke ni ke Sngi U Blei bakerpang ke bangi tep kum ke Pentecost Sunday kas ki Balang ha ke synod ke jongi bat ha ke assembly ru ki rakhi ke ni ke Sngi Pentecost Sunday ban kin mau ya ke jingwan her umensi mo khot ha ke Sngi Pentecost ha ke ta ke jaka ke bakil senran Jisu lembat ki wei pat ki ba pediang ya Jisu komba shispa arphongot ki la ya lumlang shi jaka balapenda bi baro ki ba don ha ke ta ke jaka da umensi ba khot bat ki la ya kren ha ki wei pat ki thliet kat komba umensiam ula aibor yaki ban kren ka khubor ka banga don ban ai hapdeng jungi hakini ka por ka long ka bani ha bat kani ka Pentecost Sunday bat la pension nang rem na ka shiti u Apostle Paul shaki nong Galatia ka lenong ka basan ka khot ka ba ar ka ba kren shapang uso umensiam ba khut Henry uso jogumensiam ulong ka jingpyniaid ka jingmen ka jingsuk ka jingpyha ka jingpyniaid ka jingjamnot ka bor halor ladi tu sya bangini le chiprang tungin pendam ha jingtuai kopa ba ien ngai ti kini ka Jingshakri hakik sangti blei jumi shime nga long ka batlot ka baswai pen klan me ka shan bor me bangala ban pla ya ka kerteng ka badan bor jumi ha ka kerteng Jisu ngapan amen ka khubor ka ngadon ban sam hapdeng jungi menta ka long syapang uso umensiam wa khut ka bakentup ya ka jingpyniaid ka jingmen ka jingsuk ka jingshakri
ka jing lesbun ka jingpha ka jingpyniaid ka jingjamnut bat ka bor halor ladi ki badai ki jinglong baba banyalam sha ka jinglong U Blei but hakaktin pareng yong ki positive trait of godly character hakan ka por nganom shimlut ya baro ki jinglong baba kini ki positive trait namar kan shim ya ka por hinrei ngin ye pet lang ya kan ni ka wei ka jinglong ka baba kata ka jingle asbun but hakaktin pareng yong kindness kani ka contain jingle asbun kamut bangi don ga men siam ka bakloi ban ai ye kitiar ki bangi khinkor kom ka pisa ka bam gadi ki jan ki nep bat ki we ye ki baduk ki batoi habagi don habadenga jingduk lani jingkerdu ngilong ru ki bajin sermon siam but isin a ye ki barang di ki baduna ka jingyo bat ki bapang ki basitom ba omdan ba pet ba jo ki ne ki balat men ka jinglesbun kindness katpum ka shiti ka baningkong jong apostle Paul sekinong Ephesus hakalendang ka basaw ka khot ka balai fu ar ka kumni bat tu pinlong ki balesbun parlok ki ba jamnot ki ba yama parlok kumbau blei how Chris ulama yepi lyngba ka tikat khot bala pule haneng ngi kum ki khon kristan is ngau tu shai baka dei ka kamram jongi I wei pai wei lang ilong ki barius pa ni ki baduk ki baret ni ki bakra ban lesbun paralok kam tam hi ki to ki bajinjar ki bakordet na lor ga jinglong sbun I donru I deiru ban long ki ba jamnot bat ki bayama paralok lada kita ki paralok ki lapen mong lani pen sngau siangi nga kanu kedang namar U Blei how Chris ulama yengi ki briu ki bahlong ki nongpop ki bajot bat ki berem ha dakaba ula sha yala di halor keding pna ban ba khala iki pop bat ki jingpalat ki jongi habangi phashu dakamen siam ga balwet bat bakla bamut kaktien U Blei ya kabangi la ban shem haka jingrai ki sam kalenong ba southway kat khot ka baningkong ka penti kana yangi ba U Blei un kyrkhu yo tau bales bon bat ukularu ban pelait na ki jinge ki kentien jong kani kat khot ki ong kumni suk utau ba perkhat yau baduk U Trai un pelait yo haka sngi ka jingshitom kano ga long ba sngew siang panyo sngew ye kular ga jong U Blei ye ki brio ki bales bun shu haka gospel kat pum Matthias ka lenong ka bakhatendai kat khot ka ba arfway kalanang pinskem ye ka kular ye ki brio ki bales bun bakin yo ye ka nong ka bakraw habeneng kat khot ka ong kumni U Jisu la ong u la dame mon ban long janai tu khile no dino ki eru ki ba medon tu airu ha ki baduk men yo ye ka jingken show ti habeneng tu wan word ru yanga henrei ka long ka pasno sipat ban ye thu bau tau samla barius pa ula benot ye la ka spa ye la ka po ye ka jingdon ka jingem bat ban dino ye ka bat ban ash ke baduk kum tau la du ye ka jingkin show habeneng namar umbon lani loy ban bot yau trai Jisu ngakermen bangilai shai halo kani ka phang ka jingles bun ba ka jingmot ka jongka bat ka nong ka ba up shalendet ka ba shon e ha ka jingmot ka jonga ban kren shepang kani ka phang ka long kani ka phang ka jingles bun ka long kani ka klam lani kani ka jingpang COVID-19
kabalakta ya ke jela ba e jungi kabalakta ya ke ri India ke jungi ba dikiri haka perthei barok we kamam la de ke ri ke beruspa ni ke beduk kari ki banget la ni ki banget kasar salon sar hakum ke ni ke jinge la ni ke crisis ni kum ki khon kristan ni don ka benta ka ba kraw shibon banyarab ye ki to ki ba don hapadeng ke jingshakta hakani ke lockdown na ka daw ba ki myo shu ban le trei ban le ta ba myo shu ban thung ban tek ki khana school ki myo le chu ki school bat ki jingpuri ki jongki bat ki pai ba riungai shitalop ka perthei kim yo la chu ban kiu she ka yeng jong U Blei banya seng lang kum bangi jua seng ki por ki ban le ban shakri bat banyero bandon buram yo U Blei namar kani ka jingkhang ani kani ka lockdown ki ba shakta kani ka klam ki de ginong bala sngi ki ba im kindoi jakpo na ka wei ka sngi shika wei ka sngi da ka ba belam min sngi pat thiet khau min me kim la satya banting kai ka bam ka di lani ka pisa na mar bam yo le trei belashu kumta ka jing khot yangi baro hakani ka por ka long bangin nang yai teng ban le spun bat ban yarap yeki baduk ki batoi ki bashakta hakani ka lockdown namar ngitip bak ka jeseng samla jong ka balang kala le ye ka kam ka babha banyarap iki bedon kam jingerap hakini kita yo baladep nrei kandang simpor pat ya ka lek kawan ka kamai ka kaji ka trei ka kta ban la khikli biang lani ban recover nakni ka khlam hai por I balengkot nama kata kadang don kam ingi ki Parabageit baro banang yai kersyani ki beduk haldu mentaru hakaba penkot ye kini ke Nongkren jonga ngakwa pempenken mau kindiat ye ki riu kraw lani ki riu bah jonga Bible ki bala pen pau ye la ke jinglong sbun ke jongki kom u Joseph ke kitab Genesis kalenong ka basan po kat ka baat way ubos hak kitab ka Ruth kalenong ka baar kat ka bakan riu bat hak gospel kat kom Lukas kalenong ka basipo kat ka balaibusaw bat laibusan ka balayatu ba komno nong Samaria baba ulayarap ya way ubriu ba lek jing herna Jerusalem sa Jericho habau la shasho haki nong tu but dakabau ula sop span ya ki James nam jong u but ula the dak umpnyang bakawan ya kata ka jingmong but ula penkit ha u jingri jong u but ula yalam sa yeng basa banyo jing sumar but udak ularu but unsiu lot ya ki jinglot na kabenta ban sumar ye utau brio komta sa sisin pat ka khot yangi baro bangin ye kner ye la kiti banang yayerap ye kitu ki besem jingdok jingtngan jingkadu kombale uni unong Samaria baba bat kanong ka baba ka ap habeneng komjuru ngin bo jingdwai kirpang halaki ying kisem ba U Blei Un weng no sindon ya kani ke jingpang naka riba ye jungi bat naka perthei barok we khnang bangin la ban kiu biang shaka yeng mani ban shakri bat yaro pendon buram ya U Trai U Blei jungi U Blei naka benta ka buram jungu amen tongi ni duai ko pa jungi ba peneng nga aingu eme ku kenrat ba melapela sisai nga bangan ai ni ka kubor padeng jingklot ko kandan komno bangi kom ki khun ki jomi ni don ka lat ka bakraw ye ka ban don ka mensim ka jing lespun ye ki Parabageit ki bashakta hakan ni ka lockdown ko kanrat ba it don lem don kat rubat ni ko kanrat bangin nang ye penjur ka jing duai ka jongi la ki yeng sep
ba mi ben weng no sendon ya kani ke jingpang na kani ke jela ke be it ke jongi na ke ri India bat na ke pertehi barok we knang ba sahisian ni la ban yan ban yeng ban trei ban kta ban le ya kemon ke jongi kat ba me dang ibet ban bu yengi hakani ke sla pertei ka buram ka jingu ka long shami trai ba ba na bangi ban hak ke tengu jisu ba unong pen im jongi amen Ni ai ngo ya ublei na mar katu ka khubor ka ba khrau ka ba ngilayo sngo lyngba ikong IT mai Mawrie tu ublei un kyrkhu yangi iwei pe iwei ba yo sngo bat ngap yani khubor bat igitu ki ba pej bat khmi lyngba ka YouTube ba kan dalong ka jingkyrkhu ka ban ai bor ai mensim yangi kan penthmai ka jinglong mensim ka jongi kumno bangin nangla banyai kup yau tau so jong mensim ha ka jingim ka jongi Ublei unang kyrkhu ya phi kong ha ka jing em jong phi binang la banyai shakri ya u to ublei unang kyrkhu ru yang i wei pe i wei bat ngai khu blei kerpang ru ya i kong kren si bon nongkri bala ai bala puli ka ktien ke jong ublei bat ki jing duai ya i nong elam jing duai bat i nong tem ya jing tem to ublei unang kyrkhu ru ya phi i wei pe i wei teknik kapuar ngila poi sa bangin penwai no ini ke jingshakri ke jongi nginyarwai ke jingruai ka ba arspa sanpho bat hadin jong ni ke jingruai ngin sa yo i ke jingkyrkhu penwai na itemen basan e one swen anong pen em to one khmi ai hangi ke jing isnei jing thong jong me ken nang ter khong klem uslap ka jing ai a atrai ken mau jingerap kan wan nami
ngini duai. U Blei Un kupa ujongi ubah beneng. U Trai ke beneng U Trai juga kendo. U Trai ubadap da Jingpyniaid bat ka Jingisnei. Ngiangu yemi ku kenrat bamela penyo ye ke Sngi ka bakrau ka bakentang. Ka Sngi U Trai ka bakerpang ka Pentecost Sunday. Ka bakum ka Balang lyngba Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Mawroh. Nilayo ban pendep ye ke Jingshakri jengi hakna ke janmet. Trai namar kata isnei ban kyrkhu. Ye ke wei pakwei ke benta ke ban pendep hakna ke janmet. Kendalong ke jingkyrkhu mensim yangi iwei pi iwei. Niai ngur yemi ku kenrat ye ke ban syak sngewbha. Bawat hapdeng ke jing pakhang jong unikyang jingpang. Ring aingu pat yami ku kenrat. Baki sau kenro jong ki yir pe ying kestan ke jongi. Ki ple ye ki dok nut ke mensim ke jongki. Ban sngap ban sak skor ye ka ketin ke im ke jomi. Bat bantai ye ka duwan jeng ke Jingshakri Blei. Kyrkhu ye ka kubor ke ban rak peng jongi. Siapang usok jong mensim bakhuit. Ai boni sok jong mensim un yok jaka haki dok nut ke mensim ke jongi. Kyrkhu ila jong Jingshakri keban ra en ka kubor ka kodor bat ka bakrau. Ai hei ye ke jing start bakan jablei ke jomi. Ai ru hei ye ke jing kot ke jing khya. Lem ke ying ke sem ke jongki. Kan log ying ke sem ka Jingshakri bar ai ek bahatam simi baro. Sngau ata je ka kepa na kapor. Haka keteng Jesu ngidwai bangipan yakini baro. Bat haka bawai no jong kani ka Jingshakri jangi haka ni ka janmet. Pelat atrayangi da ka jingkyrkhu ki babhatam ki jongme. Da ka baairu ka jingai ai ka badap yang jong Jesus Christ. Balang Nongkren bat nong siu spa ujongi. Ka Jingpyniaid ba U Blei Un da bam jukut syabam jukut. Lam pakajing selok bathyang kaba pensat bor bat kaba penjanai jeng mensim khot kinilai kijing kyrkhu U Blei ket syongsa ken syong dap kerhai bat ka Jingiaseng Kynthei hapoh ka Balang hot kiju kijing kyrkhu ken syongsa bat ka Jingiaseng Kynthei ke benar kelak saklak perthei lam ki riu ngai ru ke badon hangni bat ha perthei berkawai nadu mentah Shki bam jukut ru. Amen.